Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. MLA jangka Mawsynram constituency uba Himalaya Muktan Shangpliang haga artarik ubanai naitung arajar arpo ula Ïarap daga song Pisa syaki laipongut kinong shnong jangka Mawsynram constituency kibala Pyndep ya ka Jingshah Hikai Pyndep haga rep Riang ya ka bala tip kum ka integrated farming system bala Hikai daga Bethany society. Nakaliang jong uba HM Shangpliang ula no Ïarap mar 10,000 sikli brio syakini ki laipongut ki bala Pyndep ya ka Jingshah Hikai Pyndep kum ka Ïarap bakindup la ban yang halaki jong ki kjat daga ba sengkam sengjam. Uba HM Shangpliang udairu unong mikmat banengkong nakathain ban Ïarap daga song Pisa yakini ki laipongut ki bala Pyndep yakini ka Jingyo Hikai. Haba keren hagani ka sengi kum kongsan uba Shangpliang ulaong ba unsan nang Ïarap biang hag waipat kapor ya kino kinong shnong jong kathan kibala Pyndep ya kum kini gijat Hikai sha Pyndep hagani ka jingyalang balengkon kabala long haga sengkhasi hall jong shnong Mawsynram la samru ya ka sernot syakini kibala Pyndep ya ka Jingyo Hikai haga balai don langru coordinator jong Bethany society uba Boniface Langkoi bat kidkhot jong Bethany society ka government ka kwa ingi bangin train ko balai hajar sans pa mo de ngila train kumba hajar satspa tabaka don ka lockdown ni kemla le issue bamta ki kimsha ban train shoot e giro tamba ngidang don meeting menin ber ke ADB ngin sai sedang biar tamba ngin sedang no tak khendian tak itu ki bangila aya chakmat ban nginum le shoot ki tak ki wi but hakani ka training par ngila ai training pun ki jai ngatharai ngile ban concentrate hakino ki kabaki on natural farming katakan natural farming phi brokhit layo training lot kumno ban risial akhrai pilayo iki semsiar daga basuk phiala ban rim non kamban sumar along proses ngim non kamban pet ko iki sniang ro ban kasem sniang ro kamdon gajin smai phila ban thia asem sniang ro ladang ngi om kasem sniang kap sma sumongen but nanta de shi bun kirkom thum ba ngiyo i kinong rap jongi man ka por ki hap khet lot nadong shadong bat sbo bat e bat karkom sumaru ka de ka ba jinjar ha bat ngi le ban pen hikai ta ki buit ki ba mata ka Bethany ka juai hikai bun jai ki e but ngi le ban yo ikini ki technological leng samdong perthai bon kini ki teknologi ki ba phiyo ma phi kini ki bang yo na po Japan ki bang yo na po Thailand ki bang yo na po China ba ki wei kum chu mo kani ga jik thumu jongi na po Bethany society but ngila de number kata daw ngi khat lagi phi baro khoi ba one training but ka Ïarap jongi rongba shnong longimla ban le ma biro dak Ïarap jongi long kip kam shnong long kip riu ki ba don men sem long ila ban ya train ndrei kali ka jing ai training part kali nakaliam jongi kam don jing ye ni daga basuk ngila ban ai training ndrei hadin ka training part ngi kwa ya phi ba phin kham kiu shijrong ka jing thumu jongi ka long ba phin kham bet kham biang shu lada phi kamai mata shu bakhat ar hajar lani ar kho hajar katu ka jing kamai jon phiru kan kham kiu se chro bat nga mata ki por nga lipet bun kitu ki nasati shu pom blang bat na shu po shoi we ki don ki stam jong iro ti basat chi kitu ki than lo ki lipet lo ki wara ka feedback ka ba biang ba ka sarkar ka comment shibon ba kum se ngijit khanang sekali ke than ke ba ka difficult area mo banamar agriculture kamot karep karyang Jingshah kasong khndo lada ka khndo jong phi ka biak phiyo so ba biak ladon kumba khrapanai le ha kapor ba phidang shudang shudap ka training iba boni la phone ngai kumba idon kumba kata nimut lai phumut lai phutam kiba ngidang don ha ka training of Bethany society te ila jan ya dep hi isuan tam ni thu ya kata ndai markunta nala kli benia nai om ayu le hadin the training
Iba boni yong ngimdal jingtip ayu bangin le hadin ke training namar ba ngikut lan bangimdal Pisa hakti. Ladang iyo ke Jingshah ladang ke jingtip lomba ke Bethany Society ke balai Ïarap ke ADB inle akuno ya ke certificate ke bangidan hakti ladang ngimdal ya kata ke Pisa ban kersyan ini bangin tre ni dekam. Hai tai por kelarung ka jabin jonga ba ngade bende ai da jofi kejar kan kadang poi kata kapor bangin de bangin submit ki scheme cha sarkar te markunta na pani ki details ni ba koni ila ai ki details ki kateng jofi baro bat na sutho ba ni don kam bangin ai ka sip mani afi kata hamut ke Pisa ban sedang seed money seed agak ketir hari nahuk sembai hamut di longkung i sembai yang ta jonghi bapin sedang ya kani nakam bapin Riang ne ya kakam business ne ya kanu de nei nomor kata alabo ya kani ke Pisa lailak ka yang ta jonghi na kani ke scheme milih jemaah bagani ke Pisa dong hiop tasi kadai nak scheme SRWP jong MLA. So kemen bagani ke Pisa kalau poi kapor ke piang bah. La sanction ni ke Pisa kapor ke piang bah nomor belai hakum kini kipor lockdown menda bagi kipor ba jar perthai ni don kam ni ke Pisa ban sedang ni kan nong kam. La pilih siapa mentar undan balai, pilih panram namun manur undan balai. Nomor balai baro be jenjar lang. Di nomor kata ngalamang ya kan Pisa 10,000 shikli epi. Ini 10,000 shikli ide ita isembai. Ba pin penroy yu isembai, ba une isembai, unhe unpur, ado ba pin ayo het yu so matian jubi. Kani ka integrated farming training ka hiyo kare ka training ka ban ai ting tip ipi halol ka thep karyang kari jingri bat kiwi kirukom kumba ibaliki la matai pi mane ba kidan ka technology ka matmai ta wat ada pinda risniang ro pila bandri wat hajan yin jumpi lane hajan ti senja jumpi ro anum smart te kum kata ka training bilang ai pi bat ke donde sa training bilang ai baki on keyhole gardening kata kamot balada hidon i phlai bari ko kanno ro hangta phila ba Pyndep bon jai ki jingthum ba phinyo kat ban sulet bandi ban yo ban imja don bon ki norep ne ki don ki kindo war ki ba he bhal se baki lese ki don ki kindo bari ro nrei syok ka jing pendon kam topi la phila ne man pendon kam kat no phila man pendon kam bad ka jing start topi da ka certificate ba phila yo da ka training ba phila yo kidan kilan ba phile sha ka agriculture department phile sha ka horticulture department phile sha ka fisheries department an shukwa ban itu khandiat khamta mi ki parlok ki ban border ba ngadam shu yo ban ya shong ba ki officer jo ka fishery department laong ba ka scheme jo ka fishery department ke bon ba individual community both dengan kwa epi ki perlu ka border ba kini shim ya kini kalat ba ka kabu ba ka border juni kale ka jaka bala ban ri mai lokha te sohalet ban yakendu ya superintendent of fisheries jo ka East Khasi Hills uang yang uang ba duna ba ki priyo bawan na ka Mawsynram constituency ndre ka Mawsynram constituency kade the most potential area for fisheries dengan kwa epi ba pin soha ban let ban yakendu pin ship de ya ki jingdam kam ki ban pendap ki form but ka jinjaram kan one ben individual lanian community kamon ka shnong pila pa pinyati igi pum dokha ba pila ba inri de dokha bala pidon ke pum dokha marwero simen
kamlele epi kedon ke Ïarap na kale soka dengan kwa epi pin shim beta aku kita ke meneng ada yasno na kaliang the Bethany society ki om bagi la Ïarap pun ikini kinong rep kani khanyu ida om ibar ki om ba angne ang pangon roy kinong don ka koi ka self help group ka ba klan mat ka ba tribe minot ha tingi kwa more self help groups to come up ngakwa ba pinlong uta uban sedang ban shna yaki self help group yaki parolo balai bahas nong lajong dan jimpam bangim jumlir ban thung jing thung ngim jumlir ban ri jing ri dei naman kata ni depend haki priu na bar tingin day show ang independent lang ng insya hakibriw na ba hakum kinikipor bajinjar bapoy kaklam ihab iim para mangi habang iim para mangi ihab ya penroy para mangi ihab don day magpineng kapi ban thung jing thung don na pineng kapi di ban ri jing ri don na pineng kapi ban pentray di kom kanang ba nginyat long dependent iwe ala pos nong potha kata aga di ban long ka spirit jo hi ba phin thai ba phin shai ha pos nong potha haba don ki meeting darbar haba don ki meeting jo kashnong phidei ba phin ang ka sintur yung pi ban ai kum kata ga jingun ba to nginyat tre le ikam da jong pos nong potha namar banta ban ong ban up ya kamar ban poin na shabar kalau long terjebak pet kumalong mata kagohti lakhan la lockdown berkoi kagohti lada khane ke jingkhang tu kagohti kayai ne shibnai lani arbunai ayun jiai kasket jui kamar pam kanum poi kadokha kanum poi kapeleng kanum poi ni paham shania ya kisket nama shabar ya kadokha ya kasian ya kapeleng ya kajur yukhau ayun jai dia namar kata kalong kumatit beji kane kalong kajik senang ini kane kajik ai jomam masih kalong bangun ai mensep ini bapin sedang bapin le nang isman bat hadir ngerubunai nang sebut dia na wapuni bakat no na pedeng kini kilai pumut kibalayo ega Ïarap na kiti jonga kila long brio man brio bat kuno kila trei ki kam joki dem semua trei shitong peni genuksa jo pi ya kiwe apa pi peni genuksa kiwe ro kin but dien kinong bakoni alam lem yana lade kin kli na pi hangno minyo ko ne ka kerja training bagi nya pentoy lang ni bro dede hanta ke Bethany society ke donbe senda bapi bakat ai ke training yang ta jumpi ginong rep bro ta si bro bahul ling do Kena ke training kadai ka supporting human capital development kepada juga government of Meghalaya baru kawai. Kena ke training kabala ai limba ka Asian Development Bank bala conduct that part da ka Bethany society. Te kala ai sibun di training ke prepare ke bakan thop nadu ki teknologi batmai
nado ka kom reptit ka kom ri jingri ke batmai bat kumno ban rep ban ai ki dawai sbo I jingthung klem kono jing penlut dik pat ki dawai nanta kan ke training kalong kabenta pengusaha namta ki baru training kalong ru ke jela mi khalia rek basusi kalong ba ndala yo ke training la yo sedikit imdon kata kasit mani dan ka Pisa ban kasan tengi na kalinga than Mawsynram isutnat wala bun ki bala yo training rek menta na kaliu MRA ba ijungi ba sa HM Sampliang ila ai kasit mani ke bas post po jar mar marwai kane kalong sya ka Ïarap ba kine ki pat nore pin sayo ban jeng yela jong ki kijat te kane ke training kadang ya dukan menta khmati dan don bilang don po bitni te ba ke don ki bala sedang hadu ki than borat tak de training te na kaliang jonga kum kon itu tor jong kane ka project ada dokumen mengenai kulit kerpang ya isa HM ibala Ïarap syah yakni ki konstitusi yakni ki pat training jongi konstitusi jongi bat kermem scam kalau nuksa ikui pat mi khmat jong ka jelahi bro ko wei Ïarap ko bang ya na kane training kalong ba ni yo ki idea bat mai ni ki kum rap ker kum riang bat mai bat kum juru ni yo kita ki teknologi ki ba bat ki jing Hikai Kiba ngila ban snahi ka dawai kum kawai ka dawai penyap kenyang kaba ki khot kata ka bambu vinegar te kata ngila ban pedam kata ka dei ka umsit ngila ban thang ye kisit bat ka jaw kata ka ka bami umsit bat kata kala ban penyap ye kenyang ya kata ngila ban ai ngila ban khle lang ka haka silita jong ka bambu vinegar ngila ban khle kumba sispa litar ka te ka jing mentoy ka weiru kalong sepang kani ka rekom training kani ka bokasi pigeri baki om kani kadai katkum ka jing start jong ka Japan sorry jong ka Japan te kani ka rekom rap sniang kalong ka ba mentoy du kata namar ya kasem sniang andang ladap sna anda ngiladap ya ki baro ngim dan kam banda pan kuat du kata kum kini ki sam sniang bangi hapan kuat man kasngi ba un kot un kia usniang rek kat kum kani ka bokasi pigeri ngim dan kam ban pan kuat ngila ban supet kum tu man kasngi si kumbasan minit 10 minit do bat kar kum ai bam ru hakaliang kani ka bokasi pigeri ngi la ban pedam ya ki jingbang kila Hikai yang ya kita ki teknologi bangin pedam ya kita ki jingbang ban lach ka jinglut ban tiet buon than uskop nata ngila ban sukhet daki jhur jerngam ban ngin sapdam ki nata ngin sa ai kisne kani ka jing yo Ïarap nga sungu palat hak ban kong ka jing sungu ka ya choblai namar dailing ba ublai ba la penyat kini ki na ka bata MLA badan buram jongiru ba inlong kum ita naw mi khmat jong kani ka constituency jongi bat hakani ka por nga songu si hajar ngo ya ba ila ai ya kani ka Ïarap ka ba shpo hajar yangi marwai kum kinong sedang ya kakam la jong hakani ka dong kathan jong ka Mawsynram jongi